Ka jingya kon kabada ki babon bon snem kam tam na kaliang ka khasi ortho society KS ya kaktin khasi bakandrong no hapo ka kirnet ka bapra jang ka riti sanchar kari India kala poisha ka jingjap ha ka ba kaktin khasi ka de ka wei na ki life pratli ki kitien ki bla rong manta hapo ka thup ka ban sa yo ya ka jing ithu no hapo ka kirnet bapra jang ka riti sanchar kari India ka sarkar jilla kala manjor da ka resolution hapo ka yeng dorbar thau an ka jilla ban kintu ya ka sarkar pedeng bakan ajing itu no ya kaktian khasi bakaktian garo kom ki official language ka jilla da ka bapenrong hapo ka kernet bapra jong ka riti sanchar kari henry kaktian garo pat ka ba ompat syam ladan hakani ka thup bat ki dak ki pa bakin dang syempor bakin yo ki life pratli ki tien ki badan hakathup ki ban sayo e ka jing menjur ki kenthop ye kaktian khasi angika banjara baziga भोजपुरी भोटी भोटिया बुंदेलखंडी छत्तीसगढ़ी ढाकी इंग्लिश घरवाली लने पहाड़ी गोंडी गुजरार लने गुजारी हो कच्छी कमतमपुरी कार्बी कोडावा लने कोच कोकबरक कुमायनी लने पहाड़ी कुकर कलेपचा लिम्बू मिजो लने लुशाई मागाकी मोंडारी नाचपुरी निकोबारसी पहाड़ी लने हिमाचली पाली राजस्थानी संबलपुरी और कोसली शास्त्रनी प्राकृत सिराकी तनयीदी बटुलू यामंता की डन आर्पो आर्ट लीगी किटियन की बला रोंग हा का करनेट बफरा का रीति संचार करी बट किडनी की डे का आसामीज बंगाली बोडो डोगरी गुजराती हिंदी कन्नड़ा कश्मीर कोंकणी मलथली मलयालम मणिपुरी मराठी नेपाली ओरिया पंजाबी संस्कृत संथाली सिंधी तमिल तेलुगु बट उर्दू kumban chupan kan mau dang hau banai ubla dam kata ha ka arp khandai terek bat lai phau terek unai lor 8000 phulai ka khasi ortho society kalapan long ya ka national seminar ba ka jinge shong kan lan mungor ha jantar mantar new delhi ban pensawa jam ya ka sur sha ka sarkar india bakan penrong no ya ka tien khasi ha ka kernet ba phra jong ka riti sanchar kari bat ka ne ka jinglet ka jongki kalawan ra ya uso jong ka jingjop kumta kalong ka jingso sarong yala ka jaj ben riu ka bala kieu haki babon kiliang pat menta sakawai pat ka kedan ka ba khamdan buram shuchu kalong ka ktien sko de ben a jing buram ka ba khrau shabaro ka badan benta ha ka jing dawa ba ka ktien khasi kan rong ha ka kernet ka ba phra ka riti sanchar hapo ka ri pat khatam e ya ka khasi ortho society